U Myntri Khynnah ba dei peit ïa ka Ministry Petroleum bad Natural Gas, kumjuh ïa ki kam bylla ha ka ri India u Rameshwar Teli, mynta ka sngi u la sam ïa ki tyndong lyer kaba la pynmang lyngba na ka skim Ujjwala 2.0, kum ka jingpyllait paidbah ïa kane ka skim ha kane ka jylla. Ha kane ka sngi la sam ruh ïa ki skim E-Sham, ka PMSYM cards, EPFO, sha ki paidbah ka jylla Meghalaya. Ha ka jingkren ha kane ka jingïalang ban pyllait paidbah ïa katei ka skim, u la ong ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba dang duna ban pyndonkam ïa ka tyndong lyer na ka bynta ban shet jingshet, kiba pyndonkam ki long tang 62%, katba ha ri India baroh kawei ka la kiew sha ka 90%. La ïathuh ba hadong shatei la mihngi jong ka ri India, ki petroleum kiba don ïa ka ethanol ki long khyndai tylli, na kine ki phra tylli ha Assam bad kawei ha Meghalaya. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba yn don kawei ka jaka ban buh ïa ka gas ha Ri Bhoi, bad ka jingpyntrei ïa ki paip ban pynpoi ïa ka gas lyngba ki paip ka dang ïaid mynta shakhmat ha ki jylla ka thaiñ shatei la mihngi, ha kaba ha jylla Meghalaya yn sdang noh shen. Ha ka jingkren jong u Bah Sanbor Shullai, Myntri ka Sorkar Jylla ba la don lang ha kane ka sngi, u la ong ba ka thong jong ki nongmihkhmat paidbah ka long ban ïarap ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot kiba dang sahdien. La pynpaw ba baroh ki jingthoh bakhuid ki kren ïa kawei ka phang, kata ka long ban ïarap ïa u para baduk. Gas ले जाने के लिए घर घर पाइपलाइन के द्वारा गैस पहुंचाने के लिए भी काम हम लोग शुरू कर दिए हैं। इसमें मेघालय भी है। हम भी चाहते हैं कि बहुत जल्द मेघालय शिलांग तक पाइपलाइन से गैस पहुंचे, यहाँ के लोगों को घर तक पाइपलाइन से गैस पहुंचे, क्योंकि सिलेंडर से, गैस से खाना बनाना कोई ऊंचाई पहाड़ी में रहने वाला लोगों को भी बहुत तकलीफ है, प्लेन वाला को भी तकलीफ है। इसलिए भारत का प्रधानमंत्री कहते हैं कि हर एक स्टेट में पाइपलाइन के द्वारा गैस जाना चाहिए, और उसी तरह से हम लोग काम कर रहे हैं। हम लोग इंद्रधनुष नाम का एक कंपनी बना के हमारी नॉर्थ ईस्ट के सातों स्टेट में हम लोग काम शुरू करने वाले हैं। गुवाहाटी में पहले काम शुरू होगी और साथ ही साथ शिलोंग में भी शुरू होगी, और इसी तरह से घर घर पाइपलाइन गैस के द्वारा हम लोग गैस पहुंचाने के काम पूरा भारत में हम काम कर रहे हैं। उस तरह से हम 9 करोड़ से भी ज्यादा एलपीजी कनेक्शन दे चुके हैं, और हम लोग चाहते हैं कि हर एक स्टेट में 100% कवरेज हो। सभी गरीब जो महिलाएं हैं उनको LPG gas connection मिले। इसी तरह से हमारी मंत्रालय काम कर रही है। और आप लोगों को बताना चाहता हूं, मुझे रिपोर्टर एक पूछ रहा था कि सब्सिडी कोविड के कारण से जो हम सब्सिडी दे रहे थे वो अभी हाल ही में बंद है। And I would like to bring to your current information that for the poor leader, for the poor social and political leaders of our beloved country India, there is a space only in the BJP. Our Honorable Union Minister Teli ji, he hailed from a very poor background from Assam. Like I hail from a BPL family from Laban. We have space in the BJP to serve the people of the state, the people of our country, and also to serve how to devote our time, how to devote our energy, if it is mentally, physically, and financially, to uplift the poor living condition, the living condition of the poor people of our society.